Halo paralog baik batoy. Te priang sing bahaya phi syakane ka YouTube channel jonga hakane ka por. Te banta ngan banra syaphi yakane ka recipe. Kumno ban shet kazat syar bat klis syar. Te kinam lang re ki bas Yusuf A kini ki klis syar ni kazat syar lada pinang tang ban shet kabang ha ban bam. Te ya menta ngan pen i phi kumno ban shet ya kaneka ki kazat syar bat klis syar. Te ka ban kong yin the ya upniang nang ta yin ai ya upiat yin ai bon upiat khnang ba un long un bang ba te nang ta yin ai ya kini ki urun sun us ing nang ta ki somen ken e hang to la de ban grain lang hang to te ngin e shipor hang to knang ba unda I ba te de nang ta ngin ai ya uso sau mo uso sau un pen mi kambon kisbo bat un pen mi soch shibon knang ba kini ki do kin bang ba ban bam te ngin ai hadu da I uni u so sau nang ta ngin ai sa kini ki musla hang ne la at lang ba ro lang mo ngim la shu ban nhiều ban jar karteng te hang ne la at lang ba ro kini ki masala ki musla te ngin shu grain hang to hadu bakanda absorb te ngin e shipor kum to pek da la I ba kum to te ngin ai sa u paper pangi shu dung hi hayin amdai paper powder te ngin king la ka king hang to knang ba unda absorb ha te heden nang ta pio I ka hagane ngin sa ai ya kini ka syar ba kini kle syar ka bang le dep sach ba da ka ka ba khoj te ngin king hang ne pio I kum ne shu king bek knang ba unda te heden nang ta ngin ai shibol knang ba un I ba uneu kini kido te ngin ai tang kum tu shibol ngin shet kum tu ar pheu minute khat san la ni ar pheu minute hadu ba undar ngat no kini ki te kin de mix bo hang to te paralog te sapej hadu ka bakut ma sa kan mau ro ban subscribe bat share bat comment ya kan neka video jongi knang bagin pen mi shu sa ki ve pat ki video Te pipet kuno ngande ya uni naman nga uni nga bang ha ngande uni te ito wala dyan ini te dyan ikedo sa kun ini naman te tangkum ni ngi ban rai phi ni ka recipe te paralog la da phi itna te kanik video jong ni skam pha wat lam klet ban subscribe bat like bat share bat comment ya ka nang menyen dang do men sim shu dan kami sebagai part video tangkum ni la da phi itna ya ka skam pha nyon bat share ya ka kublai shibon